tourism officer jang Southwest Castle District uba el kharpom tia kum kongsan ula yo pan ot yu ribbon kum kadak jong jing kle pa ya ka wei ka ying pasa ni ka homestay ka blai kerteng ka Grace Homestay ka badan hasnong jakram mau kerwan sinari blanc Southwest Castle District laban kedong bayakan ka Grace Homestay lalong try do ba John Paul Carlingdo na ka sinong jakram ha ka bala shnaya kani ha ka jingmang pisa ka pashpolak tingka lingba ka scheme Prime Minister Employment Generation Program PMEGP na Pocopils Jonka District Commerce and Industry Center DCIC Southwest Castle District Batnaka Tourism Office Southwest Castle District Hapo kini ka Grace Homestay kidan artli kamrathia kibla biang ru ki jaka lechabar kadan ru ya kamra shed bat kamra bam tangkata hajan kini ka jaka sa kidan ru haka saudong saukun ba itenan ban kabapengan kumta lada kinu ki bakwa ban wan sa amin kilaban ai jing pentep lingba da kaba kin phone ha un number pranyo sau iwe r not r lani email how John Paul sunnotkandainrupra@gmail.com Kible don lang hagani kasngi kilong uba arket malnyang Functional Manager District Commerce and Industry Center DCIC Southwest Castle District uba John Paul Carlingdo uba de utray jangka Grace Homestay uba piwalang Menteri Shnong Jakram lembat ki wede ki blasha khot sngopa Kali dalam kadang kecil ini mesti jong ini Pak John makana bisnes ini akan terus kanang roy kita tulang ini akan nangre dalam pendep hakapor babiang ban slam belong apor babiang bat ka mesti rum kalong ka internet tar kalong ka jimen dengan bangan i bakal ada dep janai ha naduk ni ki saudong sokun jong iru kumbang ni perbangawan pe ngkong kamlong pemien ding mata ka anang bahab riu tiga ngadap ngamla si punong iba ngadap jingkiman nomor ba ni ki nong tre sorkar ba ni ai kinu ka scheme ki brio lada ki petrekam hok ni dap jingkiman haban iba kadalong kadadap janai ba te te suwan pen biang kalong ba nakarpat ru ba yaki nong jong ni ka sunong ba haba nomor ba iba jon ilapli yakni homestay hani ka jaga nakarpat ru ba kin sutu ba kadawan kinunu kituris banaba long kibrio kiba nyarap lada kikili linting long lada kikili kalinti si ka homestay jong ba jon ani lada kikili yaki turis spot ke badon hakani ka jaka jong ka Southwest Castle sobha yarap lam yaki turis bakin yo ka jingtip lada kikili inde bakin susngam dan bakin supet dan bakin leran jen long kibro kibala lada kili jingkili lada kim nang ru sobha ban basai kat bala lada punya stu ka kitin ka thli ru lada kikran ka hindi na pareng sobha ban pani thulam yaki bro bara national jongpi ki banang ban kran ya ka hindi lane ka pareng nang ba ke kinyo ya ka jingtip sei bakin lej national ke ek baki kwa te sakwe ru ngakwa long benong ba banang ni sama tu ba ngakat tu nomor min terus nang idan hang ba in sobha ban in nang ban sinaru ini ki ani kan nang ba kan ni ka jing pat hadian kan long ko manai sa long ya ki turis nomor klap sina ka an ka ban long in ka ban biang ya bro phai ki turis ba ya ka ya ki nong song nang ba kan tungku kan ko manai sa long la long bala long ya ki turis su bu ini ka por ba kumde ban nyat pala dia ta ya por kan kum chui cakap kibu sipo baji menmiet ila kimi pala dia kata ro bun kimisha jala don emergency ru ki haban let lambat ki try homestay kanang bakan nummi kanun ka jing kurura ngani ka jing ya try snio habreng turis bat ki nong snong de kum kata rong ka jing ajimut janga kalong ba ni haban ya long ba haban rekam kita ki an bat ki an ki ba badan kam kumba nang salong ki bagi taki ban permi ka an ba kumnu ban penyak ini ka ban num halaru nu ka long ban num don kata jing halal jing iru
dia katuru pihak ben nomor mentam padon bawan sa de long don pihak bu pagi ai kanang ba kanung ngampa ban wan komplain ba ba hangta don kia mo tidak bijing halan bijing pulma long bahwa nanum ta basdang bahwa ben bu lupa ka ai ba ki ai kendon kanang ba kanyet ben kanang ba turis ba kinong sung kan medan bijing itu ku dia ba ar ba de long ba ni haban suturu ba habawan kibrio banabar ngide ben long kibrio kiba mde ben pedom na ne ben nginong di bang kiba pedang sobha kibrio banabar mde ben pe ki kumita ki nong shur na ne kita kibrio kiba pi isi gen haba kiwan kibrio banabar pembelamen bala bata iba aket ba kibrio banabar kiwan seni ben pengata ya ka po chungki nomor balai ba kin kila ben relax nani ba kiba ben ba mek air pungat hakani ka jaka kanang ba kiwan sini ba kiwan ke pisah sepi nomor anadu ba ki syong lada ki syong homestay kin ai kata ka kabai homestay nadu ka bam nadu ka ni ka bai ka di kumdu ka bai jai ber khoi kalet be saka pisah saka ni ka district jung tumut kalong kumba indirectly ka yarap ya ka jing bai pisah saka ni ka thanjungi di kunjuru nomor ba kini turis kiwan ru kalong kum ka jing bento yang ni nomor ba kiwan indra pisah kan hindi ben ken ben ya mix lang kumba ya mix lang kumba ken gini nong we nomor kini ginde kinong balas ni nomor kini gide ki turis tinggal bersutu ben ya punya pair ke jing pair jong turis bad ki nong balas ni kata long ngak tepat